jong kawei ketrong ki mau klinker balatip kerteng kum u neverson shadam nang kashnong nong ringko West Giant Hills ulah Mynsaw jurbat ngat ha kejing kedia ki kejan kabadai hadin ba katei ketrok kaba unyat kalalet ban tynrah ya kawei ketrong kaba ieng harud jong ke Surok National Highway 6 ha ki benta jong ke shnong khat armer Riew district kumlayo lum jingtep ne ki bor pulet ka Riew loong ba katei ke jingja kadei kabalaja ha kapor sau shiteng minstem kat ba katei katrong kabalanya da uba neverson shadam kabaladan yu number ML11 A1436 kadang hiar shakithan gohti Henry andapoi ha khat armer kalalet ban tynrah na din jong kawei pat katrong kabadan yu number NL01 AD5135 kabayeng harud ka surok shu loong ru ki bor pulit bat ringkat ka jingerap na kinong tere ka fire and emergency service kilayo mansay tat hadu arkanta tam yo uba neverson ubala sakut chapo katei kali kabla prapom ha ki benta bashakhmat kabadai na katei ki jingja ya tingkhu kali shu yo uba neverson shadam hadin bala bansai na ka jing sakut hapo katrong lapin kitno marmar shagoti medical college and hospital GMCH na ka benta banyo ka jing sumar ka ba mardor bat ki pulen kidang pelong ru ya ka jing token ka ba bnya halor ka ne ka jing ya tingkhu kali